nga priang sngau bangaya barok ki ba page ya kan ka video te ha kan ka video ngini page ki film Bollywood ki ba wan ban ringdur ha ka jilla Meghalaya ka ba ko kade ka harpa kan ka film harpa kade ka we ka film ka balawan ban ringdur ha ka jilla ka jongi Henry ka bas ngau si long ba hadu menta ngim patla bat sakhi ya kan ka film namar kim patla ban release lane ban pelaj pai ba ya kan ka film yang ngimla ban tip nagai ka daw bakimla ban pelaj pai ba ya kan film te gidong aki ba khampau ha kan ka film kilong ka Preti Sinta Ushaini Ahuja ka Isha Kopika rengkaru badu aktor ba khamrim jong ka Bollywood udhar menra ya kan ka film la direct da ujanu baro kawar ka kieto na dengan ka dai sakoi pat ka film Bollywood ka bawan ban ring haga jilla Meghalaya ya gana ka film la direct da ki nongshina film na po Mumbai rengkat pat ka jingdon bentalem nongshina film na ka jilla ka jongi te Henry ka basngo si ba hadu mentang ngimpat la pat sakhi ya gana ka film ke do ka balai ka dai ka ekpal kani ka film ekpal galami house name khat khandai spa prapnru kiong ba gidon kat to kat ne ki benta jong kane ka film baki wan ha kan nong ba shlong ka jongi te Henry bun na jaka idei ha ka jilla Assam kum ha Guwahati bat ha Jorhat ki ten shop ki puron ki ba khampau ha kane ka film kilong u Nasiruddin Shah Firuk Shed bat ka Shabana Asmi ya kane ka film la direct Kalpana Lashmi ka ye Gulistan Hamara ka film ye Gulistan Hamara kala balong ka film ka baningkong namparo ka film Bollywood ki bawan ban ringdur jilla Meghalaya ka jongi ya kan ka film la lam kmat dau aktor Divanan Sharmila Thakur Pran Sujit Kumar bat la direct ya kan ka film dau Atma Ram kawasan kedai ka Anek ya kan ka film Anek latmu ban wan ringdur kato kan ki benta jong kan ka film haga jilla Meghalaya te ya kan ka film latmu ban pelaj pai ba hau menai September jong snem ya kan ka film la lam kmat da Ayushman Khurrana ban la direct ya kan ka film da Anubhav Singha kabah review kedai ka Kurban ya kan ka film Kurban la pelaj pai ba house name khat khandai spa khandai puai bun na breng jungi ngitip ba kidon kat to kan gi benta ha kan ka film Kurban ki bawan ringdur ha ka jilla Meghalaya ka jongi kum ha Eastern Air Command Kompas upar Shillong bat hasora kata ha ka jengking mau kudok lengba kan ka jengking mau kudok ngatarai bun na breng jungi gi bopej ya kan ka film ngitu ba kadai baki wan bat shoot haga jilla ka jongi ki ten shop ki puron ki ba khampau khmat haga ne ka film kilong u Salman Khan Ayesha Julka Kabir Bedi Gulshan Gowar Sunil Dot bat ya kan ka film la direct da Deepak Bari temen tangi don sakko ei ka film ka buwan ban ringdur haga jilla Meghalaya te kata kadai ka rock on 2 ya ka rock on 2 la pelaj pai ba asnem arhajar khan riu bun na gibenta haga ni ka film lawan ringdur haga jilla Meghalaya te la da pikwa ban pek ya ki jaka ki ba itnat jong ka jilla Meghalaya ka jongi te pila ban pek ya ka ni ka film rock on 2 Henry ka bas ngeu si ba ka ni ka film kadai ka film ka ba dunong kajing yo ajong ka film ha ka box office kalong tang khatsan kru bat kajing pelut ya ka film kalong sau pasan kru kata gamut ba ka film kaya kendu ya kajing du nong Henry ka bas ngeu tenat na benta ka jella ka jongi ba ka don ka we kajing ruai jong ka film rock on 2 ka balo ruai ha ka ketin Khasi bat Hindi te ya ka jing ruai la ruai ru daki Khasi ka jongi kata ku mukit Shang Pliang Pensuklin Simyong
rengkat bat kan nong ruai bapau jong kari India ke jongi kata ka usha uthok ka kerteng jong kani ka jing ruai ka dei ka hoi kiu chalo kani kala banlong ka jing ruai ha ka tin khasi ka ba nengkong bandon ha ka karkhana penmi film ka ba he tam jong kari India kata ka Bollywood ki ten shop ki puron ki ba khampau ha kani ka film ki long kum u Farhan Aktor Shraddha Kapoor Arjun Rampal te ya kani ka film Rock on Tutu la direct dau Shujat Saudagar teng kublai sipun ya ka jing pelaj por jong pi ban pai ya kani ka video tengin second dupat ha ko wai pat ka video